kublai pi baro te kane dei ka jingkli hangni bai dei pat ka subject khasi jong ka paper 1 jingkli banangkong ka ka jingkren bon ki ktien ta hak pareng ka dei multilingualism bala pensyong nong rem alor ka ktien nong mei jubab ka dei kane balai ka jingsha hikai shwa ya ka ktien nong mei bat sabut pat sakiwei di ki jai ktien ka baar ya ka ktien haka polisi puli puthi jong ki school latip kum ka 3 language formula. Next kani ka jingkali dah ka whole language approach kadai halor ka jubab kadai baar kani jing antat baki nong shai kai kinang ya ka ktien na ki benta bahe jong ka ktien bat ngeu thu ya ki benta barit kum kisawa bat kidak. Next kani kanu na pedeng kilat ki ban hikai ya ka ktien ka ba itu ya ka jingpuli lendet kum ka wei na ki benta jong ka jingsha hikai ya ka ktien ka jubab kadai ka baar grammar translation method. Next kani ka jingkali ka kavya kadai kanong hikai ktien kalapha ya ki nong puli jong ka banwat ya ki kentien kat kum ki phang baper bat ban airu ya ki kentien ki bala ban ya shong lang bat ki wei pat ki kentien kata ki kentien ki bala ban shong hakmat jong ka wei pat ka kentien bat nadin jong ka wei pat ka kentien latip kumnu ya kane ka buit thau lane ka buit ka khot kane kadai ka kulu kishan. Next kanong hikai ka thau ya jingkali batenjo aka English dei test ya kinong sha hikai ya jingla jongki ya ka ktien ka penja ya ka kentien ka basan aman la ka paragraph bat ka pha ya kinong sha hikai ban ai ya kita ki kentien ya ki ba la penja latip da ka ya ka ne ka lat kanjo ka dei ka close test. Next kajing pendon kam ya ki kentien ki badai hakalenti ka badai harengkat kajing keno ka batikna hakapor ka bakren kadai ka kane ka baar mechanics of speaking. Next ka rukom ya thu khana kum ka pedagogic tool la pendon kam kajubab kadai balai ban kentiu ya ka ktien bat ka skill bayadai bat ka jingnang jing start hakapreng literacy. Next kani ka grammar haka jeli jong kanu ka phang badai konteks haka English ka mut ka jingsha hikai na ki nuksa jong ka ktien ka bala don lupa kata dei natural language haka ba la ban yo i ya ka dur ka dar bat sapule pat haka ta ka jeli jong ka phang konteks. Next kanu na pedeng kini harum kam dei ka jingpuli lani ka skill tho kanu ka bomdei ka jing ka skill tho ni kani basau ka ba tho ya ki mat perkhat kam agenda na ka benta kanu ka jing yalang ka ba bot hang ni jingkli kinong tho ya ki kot puli textbooks ki jukun thup ya ki kot ki poem bat ki jing ya thu khana bala tho da kinong tho lem bat ki jing tho ba mi nalade badai original writing na ki khot kubor ki magazine bat ki wei di balai jubab kadai ki dei ki batikna bat ka ktien ka bala don lupa ta dei natural language. Next ka kani ka kam harum kanong hikai ka puli ya ka kot kat kum ka jing stet jong ka rukom puli jong ka bat kinong sha hikai halaki kunhun ki tho ya ki mat bat ki sa penwan dur thamai biang ya kata ka jing tho kadai ka grammar dictation. Next ya ka jingsan jong ka ktien nong mei laju tip pajba da ka jingnang. Next question kani ka nong hikai jong ka class 1
kadon kelas jongka yagi kena nani ginong sya hikai hakaba kaktin nong mei jongki kaya per ka ong ya kinong sya hikai jongka bakin ya ai kublai mar kaliang lagi jong kiktin kat kaba kidon kat kibadon hakam kelas hala ki pali kinong sya hikai kelas dang ban yo kem yaki katu kat ni kentin hakitin baper man lagasngi dakanu kabuit hikai kanong hikai kepadon kam kabuit kadai kibakren bun kijai ketin kum kalan kibakren bun kijai ketin kadai multilingualism. Next kanu napdeng kini harum kamlong kalat kababiang kamlong kalat kababiang tam ban sedang hikai ya ketin hakinong sya hikai kani lengba kajing hikai ya kidak ho. Next katkum ka artikel lai spa sau lai ar jong kariti sensar kari kasya ya kajing penkam ya ka English kum ka associate official language. Next kani ya ka skill ban sngap jong kinong sya hikai la ban but dor lengba kajing ya thu khana bat keli kijing keli bala pensong nong rim halor kajing sno thu. Next ha kabas dang jong kajing pule kanong hikai kadai ban yai ban halor kajing penmi ya kidak bat kisawa kiban ya bersyam kata ada hakap English letter sound correspondence. Next kajing sya skor bat kijing pule kidai ki receptive skills. Next kani kinong hikai kila ban jubab ya kinong tho ki badang kena katkum kajing don kam jong ki simet da kaba yaro ya ki benta ki ba lale bha harangkat kijing kentho da kaba kdeu na kijing trei jong ki. Next kanu napdeng kawei na kini harum kabalong kajing ya per batan rai tam apdeng ka language acquisition bat ka language teaching kadai ka bahar kajing yo jing tip chapang kaktin. Next kani ka ei napdeng kini kijing ong harum kabom dei ha kabaya dei bat kajing pendun kam ya kaktin nong mei kum katlong ni kabom dei kadai ka basau ka yarap banom penlej jingut ya kajing bakla. Kanu napdeng kini harum kalong kabadon kam tam ha kajing san jong kena ya kajing tip ya kaktin ha kakerdan badang sedang kadai ka saudong saukun kabariu spa ha kaliang kaktin ka portfolio kadai kanuksa jong baro ar kentup ya kajing buok dor dalade bada u lani kanong hikai ka crossword puzzle ka yarap ban penyar ya kajing mut katkum ka literature. Next hababu dor ya kajing le jingkam lengba kajing kren kanu napdeng kini harum kadai kabom don kam tadai kajing pendon kam ya ka dictionary bat ka thesaurus kajing hikai ban pule da ka bapen ya hab ya kidak tho jong kaktin bat kisawa kadai ka method ni kisawa kadai ka phonic method. Next kani ka babatai palat ya ka badon hakikot puli textbook kamut ka bapen biang susu ya kikot hikai na lor kikot puli kanong hikai ka batai ya kikena class 3 kumnu ban sna envelope kikena ki puli ki board ya kajing batai jongka kum kabakum kani ka kam ha kelas kabak hikai ya kaktin kan yarap ya kikena puli ban penyar ya ka skill ban sngap nada ya kinong puli lahikai bakin penbha ya ki spelling bat ki punctuation ki habban penbha ya kajing bej jing renti. Next ka constructivism ha ka kelas kamut kena ki lum jing tip na syabar bat penwan pat ha kabanang ya kaktin
Kanu na kini harum. Kam day kaba ban pensan ne penroy ya kitin kiba don hakitaing baper hari India. Ta day ka jingbom nang kipaj ba ya kanu ka kitin. Ka jingyo ya ka kitin kata day haka English language acquisition ka day ka jing persyang banang ya ka kitin namar ka jabing briu kala banle ya kani. Unong hikai kitin ula ban hikai tho da kaba penki ya ka jabing haka English day brainstorming ki kena bakin tho hala ki jong ki kentin. Ban penyo haki kena ya ka kitin ka batuj baha day ailat ya ki kena bakin kren ya ka kitin. Ka jing hikai kitin ka ba baha ka sedang da ka ba penken mau biang bat penslur ya ki kena bakin le lagi kam. Ka jing hikai biang banang remedial teaching kadai ka kam ka jing hikai. Ya ki skill kitin day ban hikai bagi skill kin ya so lang. Hakapor bahikai ki kena ki duna baha ban keno. Kumno pinle ban penla ya ki kena bakin keno baha. Da kabapuli jam kelas. Hadin balade penkre ya gijing keli unong hikai upej baha ya gijing temu jongki. Hang ni unong hikai utemu ban pej ya gijing keli hakaliang. Ni badai basau ka jing biang ki jing keli kata day validity. Ka jing ha kam day kadak jong ka jing ban pulih. Kajubab ka day ka jing ha ka jing bej renti karkom spell. Kam day kadak jong ka jing ban pulih. Kanu na kini ki jing ong kam ya day bat ka jing long jong ka kitin. Kam ya day ni kadai balai ka kitin ka yai na ka ba suk sa ka ba Kanu na kini ki kam bale ha kelas ka pensan ya ka kitin keren. Kadai sim benta kun kiten shop puron haki kana bakam pau. Ka jing temu jong ka jing puli bakam bun badai rapid reading kalong bantip benia ya ki benta jong ka lenong. Kanu na kini lale ban mentoy ha ban penyo ya ki jing tebit ha ban sengap bat keren ha ka kerdan primary. Kadai ka jing sim benta role play bat ka jing keren bat way. Ka jing hikai biang remedial teaching ha ka kitin ka temu ban barok kidai pemut barok nilai tili ke ban kong penbahai ya jing bakla na basdang ke baar penbahai ya jing bakla ki ba ya day bat ka jing tip ka balai penyo ha ki kena ya jing slur. Kino ki jaj jing keli ki ba day ban ai kenang ban pensong dor ya jing snyo thu jong ki kena ya ka kitin kadai ki jubab balengkot. Lakha ya ki kena bat kata ka jingla banang ya ka kitin ka badai haka English innate capacity of language learning manu bala ong kumni. Kani ba ong way na ki nong tho kani kentin kadai new kom ski. Lada ka kena kawan na dekhar ka keren bakla ya kitin jongpi. Kum kanong hikai kanu na kini pin keng ba kadai ka jing ong ka badai. Kadai ban ailat biang ya ka bakan keren. Na kanu na kini ki jing temu jong ka kitin bangim day ban yale banang. Kadai banang ban snyo thu ya ka kitin. Next kanu na kini ki jing mentoy harum baka isi type test ka ai ha ka ba ya day bat ka kitin. Jubab kadai ban kong ka yarap ban pensong dor ya ka jingla ukna ban perkhat renti ha ka kitin tho. Next ki kena ki badan kam ya ki jing don kam ki ba kerpang ki don kam ya ka jubab ni balai ki don kam ya ka jing penun kam ya ki kentin ki badai ban persang ban yo ya ki jing tebit ban tho. Next ka continuous but comprehensive evaluation ha ka kitin ka ban halor
ka jingla bat pedon kam ya ka ketien haki kep bat ken tiba. Next ka multilingualism kadai bat pedon kam hak banang ya ka ketien. Ka tenrai jong ka ketien kadai ka ba aidak kadai sign language haka English. Kanu na ki benta jong ki khana bat ki poyom ki long ki bedon kam haka kerdan primary. Kadai ki khana bat ki poyom ki dai badon bun teli ki kenten. Kabahika ya ka grammar ka yarap ban penbha ya ka jing renti kata haka English accuracy. Karukom tho kabarim kabadai conventions of writing ka kuntup ya ka jing pendon kam ya ka punctuation. Ka jing temu jong ka jing penchong dor ya ketien kadai ban lap ya ki jing bakla kenang bat penbej ya ki. Ban penduna ya ki nong di ya ka kiat kalong da ka ba ai jing pensyai halor ka jing ma ba ka kiat kala ban wanra haka met. Ka jing tut haka ban pule kadai ka kawat kani ka dyslexia. Ban pensedang ya ka ban tho ya ka ketien ha kelas unong hikai udai ban pha ya ki kena ban sngeu thu ya ka lanong nangta sathau ni wanra ya ki jingmut. Ukna unang nongkong ya ka ketien kemi da ka ba ngap. Kanu na kini ki hap hapo ka productive skills kata dai ka ba kren bat tho. Hadin bala dep hikai ka poyom kadalin kanong hikai kelas 3 karai ban ai kam ya ka kelas. Kanu na kini ki kam kan jet ban ai kenang bagi kena kini sim bentalang. Kata dai kan pha ya ki kena ban batai ya ki kena ya ka poyom haki kunhun. Kanu na kini ka ya dai bat ka jingyo lani jingnang ya ka ketien. Kadai uwei pa uwei kena udon ka jingla ban yo nenang ya ka ketien. Kanu na kini harum kalong ka bedon kam ban nang ya ka ketien. Kadai ya kren bat ki para kena haka imlang salang. Ya ka dur ni jing batai haka lenong la bedon kam namar ka yarap ban pensnyo thu ya ki jingmut bari. Ban penlong ya ki kena kinong tho ki batibit kinong hikai ki dai ban ya ka rukom penpau kadai expression. Ka dyslexia kaya dai bat ka jing kulmar haka ba puli. Kanu na kini kilong ki badon kam haba puli ya ka kot ka jing singo thu ya ka jingmut jong ka lenong. Kanasha ka bahikai kelas 2 ka ban bha ha ka ban yo ne penyar ya kenten jong ki kena. Kanu na kini kan yarap ban penyar ya kenten. Sebab dai baar ki kena ki sutharai ya ki jingmut ha kata ka lenong. Kanong hikai kelas 2 kaya thu ka jing ya thu kena ka ba sngeu tenat da ka ba penki artat ki kti ha karkom ka baitenat. Hadin ka sapha ya ki kena ban ya thu ya kata ka khana ha la ki jong ki kenten ha po kelas. Kanong hikai ka le kumni ban thau ya ka jingla ban sngap. Ka kelas ka ipu da ka babu lanita da ki jing tho print rich environment kani kamut banta da ki jing tho hagi kenro ki bayadai bat kata ka jing hikai. Kanong hikai kala ban penslur ya ki kena kelas 4 ban tho lai loi tang lada kaya dai bat ka jing im simen. Kanu na kini kam dai ka jing puli ban nang. Ya ka ketien ha ki jaka bomdon ka jing hikai kata dai informal way. Kadai haying hasem. Da ka bapha ya kena ban ya thu biang. Ya ka khana ka bala dep puli kani ka yarap ya u nong hikai ban theu ya ka bor sngeu thu. Ya ka jing kulmar ha ka ba tho la khot da ka dysgraphia.
Kabapuli kapdei tang ban keno bha ya kabatho. Henry kalong ru ban sngeu thu ya ka jingmut jong kata ka jingtho. Labtha ya ki kerdan primary ba ya ki dai ban hikai da ka ktin jong ki knang ban penyo ya ka kelas ka babek. Kakot puli kelas 1 kasdang daki poyom bat kakhana bat kasabut daki daktho alphabet. Kanu nakini kelenti kane kakot kabut. Kadai baar kalenti da kabalek nakli shatrai kata day top down. Kanu nakini kadai kajingong kabadai. Kajubab kadai baar ki kena ki wan sa school rengkat bat kijingyo mat experience ki baper. Next ukena uyo ya ka ktien nangkong jong u klem dadon nang kai. Klem dadon nang kai. Kajubab day uyo ya ka ktien nangkong jong u klem dadon nang kai. Kanu nakini kahap hapo ka receptive skills kabab snap bat puli. Unong hikai ubata ya ka adjective haga English da kabapha ikna banyathu la kumnu ya kawei na kijinglong jongki bat nangta usabatai saphang ka adjective. Kani kadai karukom jongka kadai ka inductive method. Ya kanu nakini ktin lanang da kajingyarap jongkonyong hikai kadai ka ktin baar. Unong hikai upudun kam da katiar sisa ban hikai yaki kena thamai namar kayarap yaki nong puli yaki ktin bat ban penyadai yaki ktin bat kitiar kiba yo i bat nangta ki sakren haga ktin jongki. Day ban penrung literature haga curriculum jong ktin namar ba kadai kabenta jong kajing hikai ban nang yaki ktin kaba sisa ni beg. Haga kelas bahikai ya kektin kajing ya thu khana kalong kabren kam namar ka wanra ya kektin baro kawei. Jet kanu nakini kibuj harum kabaya hap bat kani kanong guna. Napenle jingmut haka ktin banga penun kam kenang ban pentik kena ba kalong kabadai. Kadai kani basaw kapek ngor da ladi ya ladi kata haka English kadai self monitoring. Kakena kelas 2 ki ruai ya kajing ruai kakli bat ki terpeng ki kho siu bat ki simpria kejan head and shoulders knees and toes kikta ya kit khot met ki badai kat ba ki dang ruai kanong hikai ka hikai da kaba pen kam ya karukom hikai method kaba kumno kadai ka total physical response. Kikena school ki atrai lang haki kenhun groups kenang banjubab ya santli kijingkeli saphang kathup kentin baladep hikai naka unit bahaswa nangta ki ya keliang yaki jingkeli bat kawei pat ka kenhun bat persang banjubab yaki jingkeli kani kadai kanuksa jong kajubab bankong jong kajing pensyong dor para khana kadai peer assessment. Nasngeu tenat haba kanong hikai ka ayanga ya kakat kabadon ya kakentin ni ka jingong phrase haka bat ngahab ban ak nag benta ki babun haklas nang bakin persang ban yathu ya kakentin. Kanu nakini ki jingkan tho jong kinong hikai jong kinong sha hikai bat ka jingjit jong ki kumbala kedeu harum kadai ngakan mau bahaya ktin haba ngapadon kam ya kit khot met kinesthetically hakaba yasim benta. Next kani jingkeli gadon har benta kabanang kong kajing ong baklain tho kaki kani day ka statement jing ong baklain baro ki khana ki bala rung school kilong ki bala ban penun kam ya ktin katkum karta jongki kabaar kadai kajing ong badon ya argument kabadai en namar kajing ya pher hak ktin bar culture kimla ban penpau ya kajing la jongki jet
ya ke jubab ke badai na kini harum. Artli ki jing ong ni ke jing ong baklain bat ke jing ong badunia. Tingdai banjir kanu badai kadai basau kaki kadai handrei ka en ke babakla. Kemudian kini ke jing ong baklain kadai baro ikna kibal larung school kilong kiba la ban penun kan ya ktin kat kum karta jongki bat kani ke jing ong badunia ka kalong ke babakla kabadai namar kajing ya pher ha ktin bat culture kimla ban pen pau ya jing la jongki. Ubat skem ubasong kelas 5 Ukren ya unong kai iparlok bat kumju ya ukna ba arsnem karta hagar kom kren ka ba pher ka wei ya ka wei pat kani ka pen i ba ubat skem u tip kumdo ban pen kam ya ka ktin ha ka imlang salang bat kijing ya kendo ba pher ya kani ka rukom pen kam ya ka ktin la tip kum ka kum ka pragmatics. Kakmi ka syam baka kun jong ka teng ka kren ya ki ba kam padu sngyaw ba kiba lasan lani kiba sipara bat ka kin kren. Kakul mar jingmut namar kalan ngejbej baka kena kala nang ya ka ktin da ka ba super thu bod ya ki briu ki ba ying bat sipara marjan. Kani karukom perkhat jong ka yayai rengkat bat ka behaviorism. Katup jong ki skill kabala pen kre haswa bagi kena kinang ban puli ya kijing betha ha school bat ki ba a ya kinong ya kanong rim na benta ki academic school hadin habut kadai ka emergent literacy. Kamei i kasnyo tenat ban puli jing thu khana ya ki khana rit haying da ka ba puli nagi kot bat da kani karukom le kaila di khana rit bakin yo benta hagi kot bat ki sembo jengmut ideas betmai bat ki khana ru kisim benta bha ha kani karukom ya kani ka buj la tip kum ka dialogue reading. Kalenti ban hikai puli ke basdang da ki snap barit kum tidak tho bat ki ponam bat ka ba hikai ya ki khana bala ban bu lang ya ki ponam ban penlong ka wei ka kentien swa ban yai chaprang da ka ba hikai baro ka wei kadai ka bottom up approach. Ni biang kajing kli badon abanta kajing ong baklain bat kajing ong badon ya. Kajing ong baklain ki kajing penun kam ya karkom spell dak kat kum kasawa kapen suki ya kajing la ban spell ha karkom ka badai. Kajing ong badon ya en haba ki kena rit ki spell da karkom spell bagi thau hi ban ya ka ba spell dak da karkom spell ka bala ju spell kam pen suki ya kajing la ban spell ha karkom ka badai. Jet ya ke jubab badai na kini ki kuat harum ka dai ke banengkong kaki ka babakla handrei ka en ka badai kani ke jingong baklain ka dai babakla ka jingong badunia ka badai. Habasha hikai banang kren ya ktin batmai bun sin bun ki khana school ki nongsha hikai ki do no ya ke jing snyo scam haba kren na kadau ki ain keno kentin kiba compare kawai na kilenti ban job ya kani kalong kani ke jubab balai da ka ba penlong ya ki jing le kam activity hagar kom ya le kai ka badon kam ya ka jing ya kren ha kamera kelas. Kanong hikai kelas 3 kawan ra ya ki thup kentin thmai ha kinong sha hikai kanu na kini harum kadai kalenti babiang ban wan ra ha ki thup kentin bab nei dai kani basau unong hikai udai ban persyang batai ke jengmut katkum ke caka bapenun kam ya ka kentin kajing sha hikai ketin kadai kebenta jong ke skill kanu na kini kirukom hikai grammar kiba penslur ban ngej ba kajing sha hikai ya ka ketin ka dai ka kam jong kajing sha hikai ya ki ain kadai ka deductive. Kanong hikai ka ban kre ban ai kam ya ki nom sha hikai ka kelas 5 da ka jing tho lai loi free writing kanu na kini harum badai ban pandai jengmut baha da kanong hikai kadai ka jing pna fluency jong ka jing tho.
ka top down kamut ban penlek jengmut ya baro ki jengmut kamut ayu bottom up penlek jengmut halor ki kentin bat ki phrase jong ka jengtho kanu nakine kadai ka jingkit kle bahakmat do jong kanong hikai ktien wad ya ka jingdon kam nong sha hikai ha ka kren ka khana next kani jingkli ka jingong baklain ki nong sha hikai kinang ya ka ktien namar lakha ya ki bakinde kumta bat ka saudong saukun environment jong ki kam don benta ha kane ka jingong badonya en ka saudong saukun ka hakamra kelas jong nong sha hikai ka saindur baha ha ka jingnang ya ka ktien language acquisition ka jubab ka dai ka bankong ka ki ka babakla andrei ka en ka badai kalenti ban hikai pule ka baban jur halor ka jing snyo thu ya ka jingmut jong ki kentin kat kum ki khep balapan kam ya ki ka dai ka whole language approach ka jingla ban perkhat bat kren shaphang ka ktien ka dai ka jingla kat kum ka meta linguistic ka buj balapan kam nak benta ban hikai na do dang rit ka bakun thup ya ubala san bat ukna baki ya pejlang ya ka kot kaba ubala san un keli jingkeli bat pun seluruh ya ukna sa gajing ya kren nang ta bot sa da gajing ya keliang benta kenang bau kena un keli jingkeli ya ubala san kadai ka dialogue reading kanong hikai ka kentiu ya ki skills ngap jong nong sha hikai ktin da ka ba thaulat nak benta ki nong sha hikai bakin ngap ya ki telong jing hikai sources ban ki briu beper bat ai kam ro ya ki bakin sha score kinong rim sengnya theoretical positions bat ki rukom perkhat chpang ga jinglong jong ka ktin ka jinglong jong ka hikai ktin bat ka jing pentri kam ya ki ni baro ar ha kam ai jing hikai ka dai ka lenti approach ka formative process ka dai ka bayadai bat ka jing pen bha bat jing kentiu ka badang ya shaprang kublai shibun